ka we ka kubor jong ka jingja ka baso chutia ka bawan nakpo kari Brazil ha ka ba ka jingtu kala kala long ka jingya tu khana jingi ka ba klem khmilinti la ni klem poi perkhat ka ne ka jingja ka balaja ha usnem 8,000 pulai ha ka ba we unong tu mobile ulatu ya ka mobile jong ka we ka kenthei ka ba uya itu bha ha ka por ba utu ya ka ta ka mobile wadla ka dei ka mobile jong ka priu ka ba uya itu Andrai klampoi perkhat nda ulak pli ya ka photo gallery jong ka ta ka mobile bat ulayu I ya ka dur jong ka kumta ka aka ka balawan dia hu kala je klampoi perkhat ulas ngau kendet bat kemen sibun bayu I bakat dei penban ka mobile jong ka priu ka ba ma u itu bha kumta ha ka jaka bandino ya ka ta ka mobile ka ba ulatu Andrai ulapan phaino ya ka ta ka mobile kaba ulatu sakata ka kanthei bat udapan ma pru yaka yaka jingle jong u kata ka senjam ka bahok kala plilat yaka jingya kran hapreng jongki kumta ka ne ka kanthei ru kala ma pya u bat kata nang mi kisni ki jingya kran jongki kila nang roi saka jingsania bat ka jing I ka baskem ke ka balas dang kum ka jing bakla suki kala pen phu sentiu saka jing I ka ba pen kala ya ubreu laya thu ba menta kini arngut kilaya im lang ne kilaya poi ya song kurim kila pen I haka perthai ba tek teng ka jing long ka trekam hakir kom ki ba phla nadu ka kam runar hatu ka jing ya dei parlok ka ne ka jing chia ka ba tutanat jong kini ki arngut las ngau kumba ka dei ka phlim ka ba shisha tang kini ki video balengkot publish bu ngit le kendupat Atu ipat ki video ki bakum kini.